Katba ki sngi bad ki por ki la nang jan sha ka jingthep vote ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka Lok Sabha kylleng ka ri kiba kynthup ïa ka Shillong Parliamentary Constituency bad kumjuh ka Tura Parliamentary Constituency, la nang lah ban sakhi ba kam dei ba ka don tang ha ka jingïalap election, hynrei ruh ka jingïaryngkoh na kawei ka seng sha kawei pat ka seng. Mynta ka sngi ka 6 tarik u Ïaïong 2024, ka National People's Party NPP Mawthadraishan Block ka la ïoh ban pdiang sngewbha ïa ki nongkyrshan ba radbah jong ka seng Hill State People Democratic Party HSPDP bad na ka United Democratic Party na Mawthadraishan Constituency ha ka jingïalang kaba la pynlong hapoh ka ïing society jong ka shnong Kynshi Mawria. Ki nongïalam ka UDP bad HSPDP kiba la pynïasoh sha ka NPP ki kynthup ïa u MDC barim jong ka Mawthadraishan u Bah Blanding Star Warjri, na ka UDP, Bah SW Marwein, u trai ka Umrupa uba dei ruh nongkyrshan ba radbah ka HSPDP, u Bah Ricardon Syiemlieh, President UDP Kynshi Mawria, lem kiwei de ki nongkyrshan na ki shnong bapher bapher. Ha kane ka jingïalang ïa kine ki nongkyrshan ka HSPDP bad UDP la pdiang sngewbha da ka President ka NPP Mawthadraishan ka Kong Biolinda Lyngdoh Nonglait, ha ryngkat ka jingïadon lang ka Kong Jasmine Lyngdoh, State President ka NPP Women's Wing, u Bah M Langlitan nalor kiwei ki nongkitkam ka seng. Hangta ka jingwan pynïasoh ka jong phi kan ym kut noh tang ha kane ka MP election lane kan ym kut noh tang ha ka MDC election, hynrei kan ïaid na kawei ka por sha kawei pat. Kata ka jingïeit ka jong ngi ïa kane ka party kan nang man sngewthied na kawei ka por sha kawei pat. Kane ka kam kaba ngi don mynta ka dei ka kam bad ka lyngkor kaba khia, kaba ngi kit na ka bynta ka constituency, kaba ngi kit na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Bad da ka jingïashim lang ka jong phi ban ïabah lang ïa ka lyngkor jong ka party ka jong ngi, ngi nang lah ban pynkiew, ngi nang lah ban kyntiew ïa kane ka ïing ka jong phi. Khublei shibun ïa phi ki riew radbah kiba khlaiñ bor ha ki area ki jong phi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.